La khot sngewbha ïa phi sha kane ka jingïalang. Phin wan ban sngap la ka jong ki shkor ba kaei ba ka party Congress ka don ban ong bad ryngkat i candidate in wan ban pynshai ha phi ki paidbah nongshong shnong. Nga ai khublei ïa ka Dorbar Shnong Nongkwar kaba la jingsbeit ïa ngi ha kane ka por ban pynlong ïa kane ka meeting hapoh jong kane ka jaka. Nga ai khublei ruh ki nongïalam shnong jong ka Dorbar Shnong Nongkwar hi baroh kawei, ki nongshong shnong jong ka Mawlai Nongkwar bad ïa baroh ki paidbah kiba ïohsngew lyngba kane ka Tynghung Pynsawa. Bad ngi kyrpad ïa phi ba phin ïa shah shkor lem khyndiat ha kaba ïadei bad kaei ba ka party Congress, u candidate Bah Wanseng Jyrwa u don ban batai bad ban plie na ka bynta kane ka election MDC 2025 ha kaba u la shim ïa lade ban rai ban mih madan kum u samla rangbah ban ïatynrong lem ïa ka khia ka shon bad ki jingeh ba ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawlai hi baroh kawei ha ka jingïaid lynti ki mad shibun ka jingeh. Hynrei u shim ïa kane ka sienjam namar u sngewthuh bad u ïohi ba nga donkam ban leh ei kum u nongshong shnong jong ka Mawlai. Nga ai khublei ïa baroh ki nongkitkam jong ka Mawlai Block Congress Committee kiba la shim khia ban pynïaid ha kaba ïadei bad kane ka jingïalang mynta ka miet. Paidbah ba ïeit, ngi la dep ban ïaid artylli ki election ha kine ki snem kiba la dep. Kawei ka election MLA bad kawei ka election MP. Mynta ka wan sa kane ka election MDC, ha kaba kane ka election ka dei kaba kyrpang haduh katta katta, ha kaba ngin pyni sha ka ri India bad ka pyrthei baroh kawei ïa ka identity jong u Khasi. Bad kane ka election KHADC ka dei kyrpang tang na ka bynta u doh u snam jong u Khasi. Ha kane ka election yn nang don ba lah uwei u jaitbynriew ban shim bynta lang. Hynrei dei tang u Khasi hi uba lah ban shim bynta ha kane ka election. Bad ngi sngew da long kyrpang haduh katta katta ba ngi ïoh ïa kane ka bynta ba ngin jied ïa ki nongsynshar kiba dei ki paradoh ki parasnam ki jong ngi, ki ban synshar da lade ïa lade. Paidbah ba ïeit, nga sngew ba phi tip bad sngewthuh bha kumno ngi ïoh ïa ka KHADC hapoh ka Ri Lum Khasi jong ngi. Nga sngew ban ong ba ha shuwa ba ka ri India kan draft ïa constitution jong ka ri India, ki la buh shuwa kawei ka thong kumba ki ong, to ngin pynlong ïa ka ri India kata ka ri kaba long unity in diversity. Kaba mut ngi ïatylli hapdeng ki jingïapher. Ngi ïapher ha ka rukom im, ha ka culture, ha ka ktien ka thylliej, ha ka riam ka beit bad ka niam ka rukom. Hapdeng kita ki jingïapher baroh, ki nongïalam ha kato ka por shuwa ba kin leh ïa ka constitution jong ka ri India, te ki ong kumta, to ngin ïa pynlong ïa ka ri India kaba long ïatylli hapdeng ka jingïapher. Kumta paidbah ba ïeit, ngim lah khlem da ai burom ïa ki nongïalam ha kato ka por napoh ka Ri Lum Khasi Jaiñtia, na ka bri u Hynñiewtrep Hynñiewskum, kiba la ïadon bynta lang bad ka sorkar hapoh Central India, hapoh Delhi, ha kato ka por kaba Congress ka bat ïa u lakam, ki ong ba to ngin ïa pyrkhat kyrpang ha kaba ïadei bad utei u riewlum hangtei u jaitbynriew Khasi uba rit paid. Namar ngi long kiba rit paid haduh katta katta ha kaba ngin ïa compare bad kiwei pat ki para jaitbynriew ha ka ri India. Kumta paidbah ba ïeit, Congress ha kato ka por ka la sngewdei ban ai kano kano ka jingïada kaba kyrpang hapoh ka Ri Lum Khasi. Kumta ki la bsut hapoh constitution jong ka ri India ïa kata ka Sixth Schedule kaba ngi ong. Ïoh hangne ïa ka District Council kaba long ka state kaban ïada na ka bynta jong nga bad jong phi. Kane ka election kaba ngi leh mynta, kiba ki kyrtong baroh kiba ïakhun, ym dei ba ngi ïakhun para ma ngi, hynrei ïakhun na ka bynta ka hok bad ka longbriew manbriew jong u Khasi. Kane ka dei ka election kaba ngin pynskhem shuh shuh ha kaba ïadei bad ki aiñ jong ki shnong ki thaw, ki hima sima, bad kumjuh ïa ki seng longkmie longkpa bad ki samla, khamtam ban wanrah ïa kata ka jinglong kaba skhem katkum ki Khasi. Nga sngew la biang paidbah Um dei shuh ban ïa kdew kti para ma ngi, ban ïa tynrah, ban ïa tyndung para ma ngi. Ka dei ka por kaba ngi hap mih shakhmat ban pynshisha, ban pyni ïa kata ka jinglong Khasi jong ngi kaba shisha. Ka dei ka por bad ka ïa kaba mynta ngi la sngewthuh lut ha kaba ïadei bad ka synshar bad ka khadar, ngi la ïatyngkhuh ha bun ki liang. Kumba la mynta lei, naduh ba ka wan ka BJP hapoh ka central government, u paidbah baroh ka ri India la mad lut ki jingeh haduh katta katta. Wat mut paidbah ba ka tlot ka seng Congress kan tlot, phi ïohi ba ka seng Congress ka pynlong ha ka jingtlot, ha ka jingdon jong ki MP, MLA bad MDC. Hynrei em, ka Congress wat la ka tlot ha ka jingdon jong ki nongïalam, hynrei kynmaw ka long pat kaba khlaiñ ban pyrshah ha kaba ïadei bad ki aiñ jong BJP kiba ktah ïa baroh ki nongshong shnong ha ka ri India. Ka Congress kan ïeng beit tyrang ban ïa bynta na ka bynta ka hok long briew man briew jong ki nongshong shnong baroh kawei ka ri India. Na kata ka daw ngi sngewbha ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa kane ka seng, namar ngi i bad ngi sngewthuh ba hapoh ka jingïalam u Rahul Gandhi kum u top leader jong ka party Congress, ngi i ba ka long skhem haduh katta katta bad kam ailad satia ïa ki bor synshar hapoh ka central government ban ñion bad ïuh roit ïa ka hok jong ki jaitbynriew. Kumba ngi long mynta, peit ki aiñ jong BJP ba khlah khlah, ki la ktah mat jong haduh katta katta ïa ki nongshong shnong jong ka ri India hi baroh kawei. Phin ong ha ki aiñ, phin ong ha ka bam ka dih, bad kaba ma shuh shuh u la ktah ruh wat ïa ka jingngeit Blei ka jong ngi. Haba la sdang ban ktah ïa kine kiei kiei baroh paidbah, nga sngew ba ngi donkam ban jied ïa ka seng kaba long ban ïeng na ka bynta jong nga bad jong phi. Kumta ngi sngew don bok ruh ba ka shnong Nongkwar ka sei ïa une u samla rangbah Bah Wanseng Jyrwa u ban mih sha kane ka lympung ban ïeng ban ïakhun ïa kane ka election. Ym tang na bynta ki jingeh jong u paidbah, hynrei ban pynthikna ruh ba u dei u nongthaw aiñ na ka bynta ka jaitbynriew Khasi, ban wanrah ki aiñ kiba skhem, kiba khlaiñ, ban long kata ka jingïada kaba pura na ka bynta ki nongshong shnong jong ka ri Khasi, Hynñiewtrep Hynñiewskum hi baroh kawei. Kumta nga sngew ban khot ban ïawer ïa phi baroh ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawlai hi baroh kawei, ba ai lad ïa u kumba ngi la ai lad ïa baroh ki nongïalam hapoh ka shnong Mawlai. Mynta ka kynti to ngin ïa ai lad ïa u Bah Wanseng shisien. Kane ka MDC kaba mynta u mih shakhmat, ai lad ïa u ha kane ka kynti kaba mynta. Sa peit kaei ka kam kaba un leh. Phi ki nong Mawlai, baroh ngi ki nong Mawlai ngi don ka bor. Lada u leh kaei kaei kaba bha na ka bynta jong nga bad jong phi, ngi don ka por bad ka tam bad ka aïom ba ngin kyntiew ïa u. Bad kata nga khot nga wer ïa phi baroh ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlai hi baroh kawei, to pynlong ïa kane ka election mynta hapoh Mawlai ban don ka competition ha para nongtrei arngut ki rangbah. Ngi la dep ban jied shakhmat, mynta ka dei ka biang ka tam kaba ngi hap ban jied. Jied ïa une u samla rangbah seh. Ai lad seh ïa une ba un long uta u compete na ka bynta ka jingïatreikam, jingïatreijam hapoh shnong Mawlai hi baroh kawei, bad khamtam ba un long uta u nongthaw aiñ ba skhem, ba tbit, bad ban rah ruh, ban thaw ruh ki lad ki lynti ban wanrah ïa kiei kiei kiba myntoi na ka bynta ka jinglong jong ka nongshong shnong hapoh shnong Mawlai hi baroh kawei. Ban ong ba ka Congress ka dei ka party kaba ai ïa ngi ïa ka khyrnit kaba hynriew. Ka dei ma ka kaba ai ïa ngi ban ïada ïa u paid, ïa ka riti ka dustur, ïa ka khyndew ka shyiap. Lada ngi long kiba stad, ngan ong ïa phi mynta ka janmiet, ngi dei ban vote ïa ka Congress Party bad ïa u candidate jong i, jong kata ka party, i Bah Wanseng Jyrwa. To nyngkong nyngshap eh, ainguh U Blei Trai Kynrad ba la don ryngkat bad ngi, ba la da la ker, ba la ri la sumar ïa ngi ba ngi lah ban ïadon lang kumne hangne hapoh shnong Mawlai Nongkwar, ban sngap ïa ki jingkren jong ki nongkitkam jong ka Mawlai Block Congress, kumjuh ruh na nga u candidate. To khublei shibun ïa phi baroh, paid nongshong shnong jong kane ka shnong Nongkwar ba ïeit jong nga, ba phi la wan ban shahshkor ban pyllait ïa ka por kaba kordor ka jong phi, ban wan ban shah ïa ka khriat hangne ha ka janmiet kaba mynta. Nga ai khublei ïa i Shongknor ba pynïaid ïa kane ka jingïalang, ba MLA Marjorie, ba dei ruh briew ba kit ba bah, ba trei shitom na mynta ban kyntiew ïa ka party Congress hangne hapoh ka shnong Mawlai jong ngi baroh kawei. Ka jingkhublei ka leit sha i Bah Felistar Thabah ba la ai ki jingkren, mynta ki jingkren ba sngewthiang, ba shong sbai, ba dei ruh General Secretary jong ka Mawlai Block Congress Committee. Nga ai khublei ïa baroh ki nongkitkam jong ka Mawlai Block Congress Committee ba la ïadon ryngkat lang bad nga hangne, naduh ki rangbah, ki longkmie bad ki samla. Nga dei i Bah Wanseng Jyrwa. Ba bun na phi hangne, la bun ba la ithuh ïa nga, ba la tip ïa nga. La kha, la heh, la san hangne hapoh shnong Mawlai Nongkwar. Ha jinglong samla ka jong nga, nga la kit nga la bah ïa ka shnong ka thaw hangne hapoh Mawlai Nongkwar. Bad haduh kine ki snem kiba dang shu leit noh, nga dang ïeh kum uta Deputy Rangbah Shnong jong kane ka shnong Mawlai Nongkwar. Ha jingïaid lynti ka jong nga dei phew phew snem, na ka bynta ban kit ban bah ïa ki jingeh jong ki paid nongshong shnong jong ka shnong, ki shnong ka thaw. Nga ïashem shibun ki paidbah kiba shem ïa ki jingeh, ki jingjynjar. Bad nga la im syndah syndah bad ki paidbah nongshong shnong jong shnong Nongkwar bad kumjuh ruh bad jong ka Mawlai hi baroh kawei. Hangne ka jingim jong nga ban don ryngkat bad ki paidbah, nga la ïoh jingtip, jingstad, jingshemphang shibun ha kaba ïadei kumno ban lah ban wanrah ïa kita ki jingeh kiba ki paidbah ki ïashem, ban pynsting ïa kita ki jingeh kiba ki ïakynduh man la ka sngi ha ka jingim ka jong ki. Teng teng nga ïakynduh ïa ki longïing kiba shem ki jingjynjar, ki jinglehnoh, kiba ngam lah teng teng ban peit tang da ki khmat. Nga pat ka dohnud ba dei na kane ka daw ba nga la rai ba shisien ka sngi nga dei ban mih shakhmat ban ïakhun kum kine ki jait election, khnang ba ngan ïoh kata ka por ba ngan lah ban ïarap ïa kine ki briew kiba donkam ka jingïarap. Nga la rai kut ba nga la trei shitom, nga la trei minot kum uta u rangbah uba kit ba bah ïa ki imlang sahlang, uba kit ba bah ïa ki shnong ki thaw. Bad nga la ïaid lynti ka jong nga ba ngan poi sha kane ka thong kaba mynta ba ngan lah ba ngan ïeng hangne ha khmat jong phi ban dei kum uta u kyrtong uban ïakhun ïa kane ka election MDC nangne napoh ka shnong Mawlai kaba ïeit ka jong ngi. Kum uta u riew rangbah uba la ïohi jngai ïa ki jingeh jong ki khun samla ki jong ngi, nga wan ha khmat jong phi ban pan ïa ka kti kamon, ka kti kadiang ka jong phi. Nga pan ïa ka jingïatreilang ka jong phi. Kane ka election kam dei ka election ka jingïakhun tang jong nga. Kane ka election ka dei ka jingïakhun jong ngi lang baroh. Na mynta ka lawei ki khun ki kti ki jong ngi. ba phi tip ka KHADC ka dei kaei. Ka KHADC ka dei kata ka dorbar thaw aiñ kaban thaw ïa ki aiñ kiban ïada kyrpang ïa ki jinglong kyrpang ka jong ngi. Autonomous District Council ngi ong. Mo ka dei kata ka por kaba la ai ha ngi, la pynkup por ha ngi ba ngi lah ban synshar da lade ïa lade. Dei ha kane ka daw ba nga kwah ban ïakhun ïa kane ka election khnang ba ngan lah ban ïada ïa ki hok ki jong ngi. Kumba Secretary na khmat mynne u la batai sha phi shaphang ka KHADC. Ha kano rukom ngi ïoh ïa kata ka District Council. Ngi ïoh ïa ka District Council ha u snem 1952. Ba la pynkup por kyrpang ïa ngi ba ngi long kita ki briew kiba kyrpang. Khnang ba ki por kiba nabar kin ym lah ban wan ban tyllep noh ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi long ki trai ïa ka khyndew ka shyiap. Bad ym don mano mano ba lah ban pynkhih ïa kata ka jinglong trai ka jong ngi lane ban wan knieh noh ïa kata ki hok ki jong ngi. Ka Sixth Schedule kaba don hapoh ka Constitution jong ka ri India, ba sot ïa ka na kata ka Article 244 clause R, ka ai bor ïa ngi ïa ki riti dustur ki jong ngi ba ngin ïai neh kumba la long naduh ki por jong ki longshuwa manshuwa ki jong ngi ba ngin ïoh ban synshar laitluid da lade ïa lade kumba long haduh kane ki sngi kiba mynta. Ngi dang don kita ki dorbar shnong, dang don kita ki syiem, dang don ki raid, ngi don ki hima. Bad ngi la don ruh ki longkmie, ki seng samla ha man la ki shnong ki shnong. Kane ka pyni ba ngi ki paid Khasi Khara ngi dei ki paid kiba kyrpang. Jinglong kyrpang ka jong ngi la ithuh haduh hangtei hapoh Central Government. Namar ka la don hapoh ka Constitution jong ka ri India ba pyni ïa kata ka jinglong kyrpang ka jong ngi. Ïa kata ka Sixth Schedule ba ngin ïoh ïa kane ka District Council, dei ka sorkar Congress kaba la ai ïa ngi ïa kane ka Sixth Schedule. Bad kumba pynkynmaw biang ïa phi ba ngi ïoh ïa ka jylla lajong ruh kaba pura, dei ka party Congress kaba la ai ïa ngi ka jylla kaba pura. Ka Indira Gandhi ha jinglong Prime Minister jong ka, ka la wan da lade ban pynbna ïa kata ka jylla kaba pura ha u snem 1972 hangtei hapoh madan cricket Laban. Dei tang ka party Congress kaba lah ban ïada ïa ngi ki rit paid, kaba ai ïa ngi ïa kata ka jinglaitluid ha baroh ki liang kumba la kren ki briew mynne shakhmat paralok ki jong nga. Dei tang ka party Congress kaba lah ban ïakhun pyrshah ïa ka party BJP hangtei hapoh Central Government ban ïada ïa ngi ha ka jinglong trai ka jong ngi ïa ki khyndew ki shyiap, ïa ki riti ki dustur. Ka party Congress ka la leh bha ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka la ai ha ngi ïa uta u khaw ration. Ka la ai ha ngi ki job card. Ka la pynïoh ïa ngi kita ki smart card, ki MHIS. Party Congress ka peit na bynta u duk u suk, u kup shiliang, u sem shiliang. Dei ne ym dei paidbah? Dei ne ym dei? Te Te nga kyrpad ïa phi ki paidbah nongshong shnong ba ïeit jong nga jong kane ka shnong Mawlai Nongkwar, bad kumjuh ruh jong ki shnong kiba marjan, kiba na Nonglum na Ïawryngham, kiba ïadon lang bad ngi hangne bad kiwei kiwei ki shnong kiba marjan bad kane ka shnong Nongkwar, kiba la wan hangne ka jingïalang ka jong ngi ba mynta. Ba la dei ka por ka ïa ka jong ngi mynta ba ngin kyndit bynriew noh. Bad ba ngin ai kata ka jingsiew pynliang na bynta ka party Congress kaba la donkam ïa ka jingïarap ka jong ngi ki paidbah ba ngin pynkhlaiñ biang ïa ka sa shisien ba kan ïoh bor biang hangne ha jylla jong ngi bad kumjuh ruh hangtei hapoh central government. Ka dei tang na ka jingïatylli ka jong phi, ngi donkam ïa ka jingïatylli ka jong phi ki paidbah nongshong shnong. Ba lah ban wanrah ka jingkylla na bynta kane ka shnong Nongkwar bad ïa ka Mawlai bad ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ka ri ka jong ngi ka la don ha tmier jong ki riat. Lada ma ngi hi ngim kyndit bynriew noh ha kane ka kynti kaba mynta, ngam tip kaei kaban jia ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki jong ngi. Nga khot nga wer ïa phi ki paidbah nongshong shnong. To seh ïatylli, ngi donkam ka jingïatylli lang. La thait ka jingïakynthoh ngi i. Sa tang ka jingïakynthoh para doh para snam ka jong ngi. Ngin ym poi shano shano ruh. Ka jingkynthoh kan wanrah ïa ka jingduhnong na bynta ki khun ki kti ki jong ngi. Dei na kane ka daw ba ngi sa shah shisha synshar sa ha kita pat kiwei ki jaitbynriew ki bym dei ki doh snam ki jong ngi. Ai lad ïa nga ko ki para nongshong shnong jong kane ka shnong Nongkwar ba ngan ïoh ban mihkhmat hangtei hapoh Khasi Hills District Council khnang ba ngan ïoh ban ïada kyrpang ïa kita ki hok ki jong ngi. Ngi dang wanrah shuh shuh ki aiñ kiba kham khlaiñ shuh shuh ban ïada ïa ka jinglong trai ka jong ngi ïa ki khyndew ki shyiap, ïa ka riti ka dustur ka jong ngi. Wanrah shuh ki aiñ kiba khlaiñ ban ïada ïa ka khaïi ka pateng hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Ki khun samla jong ngi ki la bun ba la nang la stad. Kiba don ha la ka jong ka sap kaba U Blei u la ai ha ki. Ai lad ïa nga ba ngan lah ban pyntin lynti ïa ki, ban prat lynti ïa ki. Khnang ba ki lah ban pyndonkam ïa kita ki sap kiba U Blei u la ai kyrpang ha ki. Ki khun samla jong ngi ki la tbit ban trei ïa ki kam kiba pher bapher. Ai lad ïa nga mynta ka kynti khnang ba ngan lah ban ïada ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngin hap ban phikir haduh katta katta nangne shakhmat ban peit ba kino kino ki kam kiba ki khun samla jong ngi ki la lah ban trei. Ngim dei ban ai trading license shuh sha kiwei pat ki jaitbynriew. Ngi donkam ban pynkiew ïa ka ïoh ka kot jong kane ka ri ka jong ngi. Haba ngi trei ma ngi u doh u snam ki kam ki jam hangne hapoh jylla ka jong ngi, ka pisa kaba ngi kamai ka neh hangne hapoh ka state jong ngi, ka jylla ka jong ngi, kan ym leit shabar. Ngi donkam ïa kata ka jingtyllun jong ka pisa hapdeng ki para doh para snam jong ngi. Hynrei ha ka jingwan seng ïa ki kam ba heh ba heh da kita ki briew kiba nabar hangne ha jylla ka jong ngi, nga ïohi ka long jingduhnong kaba khraw haduh katta katta. Namar ba ki shu wan ban seng ïa ki kam jong ki hangne, ban wan ban kamai nangne na ka ri jong ngi, bad kaei ka kamai kajih ba ki ïoh nangne ki rah lut shapoh la ka jong ka shnong ka thaw. ka jong ngi kaba U Blei u la kyrkhu ïa ngi. Ngi la shah ban lute noh pat ha kita pat ki briew kiba thrang spah, kiba thrang bor. U Blei u la ai kine ki jingai ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi ba ngin pyndonkam katba ngin im. Ym ba ngin rah noh, ban pynlut noh ïa kita ki jingdon ha kane ka pateng kaba mynta. Ngin ym ïeh shuh ïa ki khun ki kti ki jong ngi ba kin ïoh lang ïa kita ki jingkyrkhu, jingdon ki jingem ba U Blei u la ai ka ri ka jong ngi. To ai lad ïa nga ha kine ki kynti ba mynta ba ngin leh kita kiei kiei kiba donkam hangtei hapoh Khasi Hills Autonomous District Council, ba phin sa ïohi kiei kita ki kam kiba ngan leh na ka bynta ba kyntiew ïa ka ïoh ka kot, ba kyntiew ïa ki khun samla ki jong ngi hangne hapoh Ri Khasi ki jong ngi. Haba ïadei bad ka party Congress, ka party Congress ka ai bor ïa ngi ban synshar hi da lade ïa lade. Kam ju ñion pyn ïa ki jaitbynriew kiba pher bapher kiba im ba sah hangne hapoh ka ri India hi baroh kawei. Ka ai laitluid. Kumba ka constitution jong ka ri India ka la saiñdur da ka party Congress, kumta ka ïai bud bad ïa constitution bad da lei lei ruh ka party Congress kan ym pynkylla ïa kaei kata ba ka hi ka la dep ban saiñdur. Ba nga ngeit skhem ba phi ki paid nongshong shnong jong kane ka shnong ba ïeit jong nga, ba phin ïa ai ka kti kamon, phin ïa ai ka kti kadiang. Namar nga hi nga mih ban ïakhun ïa kane ka election, ym dei ba nga mih na bynta ka jingmyntoi lade shimet. Nga mih namar ba nga ïohi ïa ka jingeh ka jong ki paidbah, ba ngam lah ban sngap ban shah, bad ba ngam lah ba ngan shu shong kli kti. Ka jingjop ka jong nga ha kane ka election ka dei ka jingjop ka jong phi u paidbah. Ngan aiti lade sha phi u paidbah. Ngan len lade na bynta ki khun ki kti ki jong ngi, na bynta ki khun samla ki jong ngi, na bynta ka lawei ka jong ki. Ngan trei shitom naduh dang khie mynstep haduh dang thiah mynmiet ba ngan wad ki lad ki lynti na bynta ba ngan lah ban wanrah ïa kita ki jingdonkam ki jong phi ki paid nongshong shnong jong kane ka shnong Mawlai bad jong ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ngan pynthikna ba ka bhah ka jong phi ki paidbah phin ïoh hok ha kiba donkam hok. Te shuwa ban pynkut noh ïa ki jingkren ki jong nga, sa shisien nga wer ïa phi, nga kyrpad ïa phi ki paidbah nongshong shnong jong kane ka shnong Mawlai, shnong Nongkwar. Bad ha ka 21 tarik Sngewbha Syiem, khie nang step, wer ïa ki paralok ki jong phi, ki para marjan ki jong phi, kyrsiew ïa ki ba kin ïaleh sha ki polling station bad wat pynsep ei tang kawei ka vote ruh. Namar kawei ka vote jong phi ka dei kaba kordor haduh katta katta na bynta ka lawei jong ki khun ki kti jong phi. Khie nang step, leit sha polling station. Khuid wer ïa ki paralok kiba ha ïing ha sem jong phi baroh ba phin ïaleit sha polling station ban thep ïa ka vote ka jong phi, ban pyndonkam ïa kata ka iktiar kaba phi don na bynta ki khun ki kti jong phi, pyndonkam hok ïa ka iktiar. Khnang ba phin lah ban wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka shnong Mawlai ka jong ngi, ba kumjuh ruh ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Leit sha ki polling station ki jong phi bad to shon ïa ka sham. Ha ka dur jong ka kti, ha ka kti, ha ka kti, ha ka kti. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un don ryngkat lang bad phi baroh, u dang ai phi ka met kaba koit kaba kitrat, khnang ba phi dang lah ban trei ban ktah ban pyndap ïa ki jingdonkam jong ki ïing ki sem ki jong phi kiba man la ka sngi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Wei, ar, lai.